Kamigalaya Pradesh Congress Committee MPCC habakan tho halor kamang tingka jongsnam arajar arpunrio arajar arpunyo barwanra daw menteri rangba ukonrod kes sangma bat menjuru dakayeng dorbar dangshan kalaong bakamang pelot pisa ke sarkar jela kadai ban pau pat dakikam. Habakran sikilat pathai khubor hakano phaisngi jong Henry Tari Uleber arajar arpunrio uba Manuel Badwar State Secretary ke MPCC ulaong banaga mang tingka kapau baka jing pelot kabun bha Henry kepen mentoy patangi ki katu katne kum ki kontraktor. Ulaong baka sarkar haus nam baladap kala pelot kumba Henry hajar klur tam haka capital expenditure da kabapen pau baka interest ru ke kiu da kumba arspa sau klur tang haka sisnam. Ulaong baka sarkar kan haban pelet jing mut halor ke jing nangkiu ke jing bam don kam lani ke unemployment rate haka jela ke bakham long halor banya ke unemployment rate jongkari India hi borok away. Nalor kini ulaong baka don ke jing bam pau ki kam ki jam haka tanat ke kot ke khia watla ke sarkar ke kam baka yale kat bala ban penbiang. Lakan thoru nalor ke jing hiar ke mang tingka ke badai na ke benta ke tanat mentau snam. Lai sautili ki ba le singi hape pet kham benia. Kabaningkong kadai kata capital expenditure meaning kabajing pelut ke sarkar hakno berkom ban kentiu ya kayo akot ban kentiu kata ke asset creation kenang bahadian habot kindan kijing mi bapher how news nem mau yad man hakane ke sarkar ko ong kala pelut kumba 100,000 crore lais pak na pusan crore namata ke capital expenditure ini capital expenditure kamde tangkawai kadang artili jaj kadang ke capital outlay but kadang kita ki interest payment and so on and so forth hoi ke sarkar kala kham pendut khambon leke interest payment lu kala nang kiu khambon shushu kala poi sikiu kala poi kumba arspa sau crore sistem tang ke interest payment telada ke sarkar ka sedang pendut khambon ru nginget ya kata hoi kala pendut khambon ndai habakut pan kajingkeli ke bakham ngikwa ban kham pensutu ikipat ba kalong ba kani kajing pelut jong sarkar kapoi sisah ne em sikipat ba ki baret ki baria kapoi sisah ne em sikipat ba ki badon kam ban kentiu ya kayo akot jongki kapoi sisah ne em bat kapenmi ne em kita kijat kam ki bapher penapet ka unemployment rate jongi hapo ka state Meghalaya kala dei kumno ru 100% plus ada pipet ka unemployment rate jongka urban di kamtam hasor kisor bapher kalau ada kumba khat arpersen kamde ke bakai ke unemployment rate ada pipet kamtam ki kena ki benang khilung menta ki benang wat ki kam ki bapher te ke jing pelut jong ke pisah jong ke sarkar kat jing pet jongi hi ngim yu i ba kata ke spa ka pho ka let shisha ni em si kita ki prek bapher ngan chu ai pitang iwe nuksa hau usnem nadu usnem arhajar arpuan deh arhajar arpo hadu usnem arhajar arpuan ni saya ke data jo ke PWD baki omba kumba news pa khat sau kro ne news pa sau kro ke PWD ke pendut ki project ki bapher jo PWD ki arsnem ndai la da pipet pan na kita na kata ke pisah ke baka la pendut ke PWD ki projects jong ki public projects ki bak penyat yang PWD kumba saus pak tam crore keletang sya uwei brio keletang sya kawai ke parti telada pimut sisa ba kata ditang genuksa bak syu atang ni iwei department tekemut sisa ken ha baki om ki brio bak spa ko pho keletang sya kendiat kiti bak spa ko pho kalana penkiu syu yaki kamde gade bo syukran ketin ham saya mo kala dai ketin ka ba se ke shong nong rim bha si sahi te kita ki jing pendut yang sarkar kita ka peni ba ka sarkar plan hakno kom la ka penmi ka pisa ban pendut ba kana ru mdei ba ka ong ba ka ai ba bon ba kana ba kentiu ka yo ka jong barokhat ban improve ya ta ka quality of life jong barokhat ne ka shu ai bi tik bi tangi ki break jong la jong shu ai bi tik tangi ki break ba let's see kan nang khaw ka spa jong ki let's see kan nang khaw ka party ka ba dang rule menta to kum ha kata ka kenti la da pipet ba ke yap mano ngi yap mangi pa ba te la da ka sarkar ka pen ko apso kan no ru ba khala pendut pisah sibun ban kentiu ya kayo ban kentiu ka state ndai tu ka jing kentiu jong ka state kata ka GSDP bala nang kiyo kan ami usnem kata ka spending ka bala nang kiyo man usnem ndai habakut pan ngim yu i ba ka tu ka spending ka lej pan ni em siya babon ngur kibriu kiyo tang kiniat ngur kibriu kata ri ka first and foremost ka bangi kwa man kali ya na kaliang jong ka party ya ka sarkar ka pamenta bat ni kentu ya ki lada ka long nang ni siya kaman
naile kan kumta nomor ba kalapoi ka kalapoi ka por ka balesing ina pet ina ya churum cheneng yu i bopon palat ki khna manta kimyo ka kam ka jam kimyo ka opportunity ban tre kam ru ngim yu i sisa hita ba ka wealth creation mo ban ka spa ka pho ban kan tiwi ka yo ka kam dale sisa hi ki pa ba ro khat la ding i phai pan na ka capital expenditure le se ka health department mo ka health tu ka dike ka baju ong no ka health jong ka ba hi baju ong dai ina pet kum makalong menta ha ka health budget jong sarkar kum maka ong bakala spend pisa laki laka nadu ina pet nadu usnam arhajar arhuwai hawan ka spend ta kum ba 6000 spa sa ko arkror ha usnam arhajar arfusan arfunriu kala spend kum ba arhajar kror kala long double ngam ong ba ka kram spend ka sarkar hendai lada pipet sisa hipat ya ka kot ka khia am khamtam ki mata jung ka kot ka khia lada pipet ya ka CT scan machine lada pipet ki dawai lada pipet ki ru ki ba penan kam sisa hi ka kot ka khia ka dei ka ba ka inflation jung ka kot jung ki mata jung ka kot ka khia kim dei ka inflation ka ba dei jung ujuru jab ka inflation rate jung ka hapo India jung i menta kala dei palan ya ka khat 100% sisnem meaning katiar ka basyongdor macam senam sis patingka menta kala syongdor sis pakhat sautingka lada pipet tang hapo ka nyo prasnem kala double ka rate telada ka sarkar ka ong ba kala spend khambun handai ka spend hai kamdei tang nakalan ka pisah ba pila man spend handai habakot pa ngi kwa ban ui hakanu gor kom kan ki spend pila penlut ne man thit ki jinthia khambun pila penlut ne man thit ki machines let's say kum ki CT scan machine ki MRI machine ki ba khambun handai lada pipet sisa ka kum spend ka pisah ngam tharai kan nei ka bon namar tang ka inflation jong ka ru kala palat ya ka ei ka ba spend ka ba penlut husnam arhajar arpau let's say 6000 crore ha ar lada kenya ka jo ka pisah ha ne usnam menta kala poi ko 6000 plus 4 crore te lada ki penlut arhajar crore ngami i bakal akiu sisa kata ka jing spending ha po ka health department te ban ong hi bangila penlut pisah khambun menta ka health department lada syupet imne kanum poi sia po sia ka madan ken nomor ba fi kidan ki parameters ma man ong no ki palapau mde baga mi susna mangi kani ka socio economic review jong 2025 jong ka sarkar jong Meghalaya hi ka peni benia bahi hang ni bawat ka jing kha khun ru na ki sis pa mut ki long kemi ki ba kha khun tang ba nyo pho mut ki kha hapo ki hospital la ne ki kha ha ki kita bengi khot ki institution lai pho mut ki kha be hieng na ki tu ki lai pho mut ki ba kha hieng ki om tang 100% jong ki ba let's say don manur ki don ki midwives na ki manu pa pen ki bobon hi ki bre ki bagyo kata ka basic healthcare ru hadu menta hapo Meghalaya jungi tela da fishu omba pila spend kata pisa khambon hane ngim yu i pat ba kata ka jing spend jo phi kakta sisa ne em yo uduk usuk kakta sisa ne em ki pat khamtam chenong kendong pli kidang wan hi ka tu ka jing sitom menta wat ka vaccination ru kadang duna wat da ke ru kadang duna ngam yu i ba manlos nam kanang kiu habangi ong ba ka state kala nang kraw ka spa ka pho habangi ong ka state kala nang kraw ke ngiru ngi kwa ban i ba ka quality of life ru ka de ban nang kraw ke ngi kwa man i ba ka jing im jo ubri ru kan nang baha ke kam de ban chu ong no tang subun tang ka pisa ka jing ma ka long ba ka pisa ka ba pendut ka sarkar kam let chu pa ba te ka sa kot bitang hi tu ki khniat ngot ki bala bam lo ti ka pisa ni jong ba khan jong ka pisa jong ka bari ka hok jong pa ba ki la bam ka spa ka pho ka ba ka let tang situ ki benang ru spa ki nang kraw ka spa ki benang du ki nang hiar ka yo ka kot ba ki nang hiar ka ta quality of life la ding pe ka ta ka healthcare kum ba ka long tang na sngow hi na ka liang ka party ngi de ban sngow hi ka sarkar ban ngi kan tu ye ki ba let's say ka ta budget phila da psna ndai pe company shu ye ka ba phi de ban le ye ka ba family ban le na mar ba na tharai ka apoi ka pot man ta hi ban pe ka chabangi phai ka jing jinjar ka jing system khamtam ju ki pa ki pho kala nang ta shu ya ka imlang sa lang jungi ka jing puli ka jing puthi ka de ka bang sngo ba ki don kam ba handai kumno ka sarkar pat man hagani tang hawis nam man taus nam ru ka sakut betang hita ilai hadar dus pa crore ka ta spending jo ka sarkar man ta ka education da fi pet pat ka ba shakhman makana ru usap ngatrai nga honorable CM ni hapo ka assembly hu na uang baka estimate jo ka education kan datang lai hadar lai spa crore meaning ya ka spending jo ka spend man taus nam
but ika spending ban spend no news nem uban wan kan hiar hadu lai spa kror lada ka hiar ka lai spa kror te balik education sector jungi kam iu lada pipet ya kan ika data kap da pau hi hang ne ngathlai nga hapo state jungi hapo ka secondary level higher education tang kumba khatsau ngut khatsau persen deh nak isis pak mut tang kumba khatsau mut ki student nak isis pak mut ki student nak liang ki senrang ki ba continue ban pulih tang kumba arfu arngut nak isis pak mut nak liang ki kentai ki ba continue ki ban pulih tang kumba khat prangut ki student nak isis pak mut ki student ki ba continue ki pulih bomot hi ki student mentai kim tre su ban pulih ki lakwa ban mi no naka jing pulih balai ki kwa pan mi no jing pulih lesi ka sarkar kam penlut bah kan haki iki jing don kam ka balesi ka ban yarap iki lada pipet takum ki kot ki selaru ngamong ba ngide ka de ka kamram jungi ban keli lo de baro khai ki jing keli mo man la ka pol nga pet nga phai serum seneng wat man ki kot man lo snem ki pher si pher lada sukhen immen jonga ipuli class 6 menta nga song class 5 nga de ban len no sa class 6 next year ngarang la em ban penungkam da kaju kot ke bai puli men nei la pipet ka syllabus mentam man lo snem ki pen pher an da let mamut ban puli da kaju kot ngamla su ban juk ban puli da kaju kot namar baro khoi ki kot islam aro khoi ki la pher lot te mo kata ki ka yeng kasam ki me ki pa kin kap the si the kot thmai hadu kan no ki la ban afford to me fi nga ka education kam ni ban su pher hadu ata man lo snem ba ki khna ki ba puli ki ba puthi ki bleu kim don su kata ka bor ki ban le the ki kot mai man lo snem kim yo shu kata ka jing puli babon ta kanal kin sedang ban i sunan sa ke puli ka puthiru te kan ni kata ami ke pat wal na kaliang ka sarkar ru kam tre pat ban penut ban pisah kam tre ban om ban kentiu shu kata ka kot ya kata ka jing puli puthi kiti ini lightly e banga ngasno ide ban shu on no kiti shot mo jong ka jing penam jong ka jat ban riu jongi ka wei di kata ka kot ka khia ka wei di ka puli ka puthi pat ka wei di ka no pi penut di ka pisah ka no ka kom khnang ba ka pisah ka spa ka phau kan le ki pai ba na kini ki lai kan tingi pet kan jing pet jongi ngi i bo sarkar ka yan pakla palan bat hapo assembly ring mu i ban ba ka sarkar ka pet benia te kini ki te benta la da phi pai kadai ken ko hok ban la ngi kili kita jikili dei kadai ken bang ngin su thu ba le se nakaliang ka sarkar kat nang mi usnem le ka poverty ka nang kio ka poverty jong ka state jungi ngathalenga ka ba publish na tu ka organization jong ka sarkar ka niti ayog ka ong hameghalia hadu 27.79 arpho 0.8% arpunyo 0.5% kadai kata ka multi-dimensionally poor people, which means kadai ka poverty line people. Arpunyo yeng nakasispa yeng kibrir kimyo kakot kata ka yo kakot ka babiang. Telada ka long ha kata ka rukom super khat ma ka education ru kambiang ka health ru kambiang kibrir kinang taban ka jingduk te sya ai ken nya kata ka jat benriu jongi. Telada suki ngemiu i pat baka sarkar ru ka penut pisah ha ka rukom ka badai ka balesi ban kentiu kata ka kot ka khia ban kentiu ka education te ini poverty ri jongi bala da don lupa kata ka level ka bala high nang ni sakmat le tengi so bakan nang kiu shu te ngatlai kadai ka kamram jungi mdei ban sukudokti ke jing bakla jong sarkar hane kadai ka kamram jungi badasi kadai ka ngi ru ngi ban pesuthu ka sarkar bakim dei ban pet kata ka rukom kidi ban let's say relok biang ta ka budget ka bagi ei bakile focus shu ka health focus shu ka education focus shu ka capital expenditure wannum ailat tam shu ban bam tang khliat mut kita kispa ki pho ki bala don lupa ka spa pho ailat baki be ki bre kitang yo khain ge Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.